Kani galong kecing penmana kebawan naka HYC New Trap Youth Council Education Cell CEC kum shibenta kecing rakhe kecing dap shpotnem ka HYC sengkemi ha kecing ya lenti jong keseng kan penlong ya ka tur shaprang academic award archar saw ha ka khanyo tarik uculai archar saw na ka benta ki khana pule ka chai bendeu New Trap na ki school hapong kecela meklaya ki bawan ka kerdan top 10 bat kot ya ka prapusan persen secerong ha ka examen kelas 10 bat 12 embos ICSE bat CBSE arjar arsah ki documents man ponpoi ki long kumni harum ka banangkong ka mark sheet ka baar ka admit card ka balai ka registration card ka basaw ka certificate ka basan ka passport size photo ka hanreu kontak number jong ki khana lani jong ki bahien ya ki dokumen bat na banta ki cingtip babnya pila ban pha lani phone ha kine ki number harum haswa jong ka shipho tarik uculai arajar arsa